To hakani gapor ngidap daga jing sngongu pat yu try baula ai biang ngi gani galat ia kabangin ia keren biang ngi gani ketir ga jong blay bat pi bat banganyo ia gaban pen i pi ia ki eki bakraw ki bala balong ka jing mentoy ga bakraw ia ga jing im ga jong pi baro shilenter ki sngi kal bangidang im ga ni ga perthai namar habang ngekren siapang kebuit ke jong Soitan. Bakumbau pa absu pol wang Ngim long ki Bymtip ia kebuit jong Soitan. Esgo komen kata ban perkhat ia kata banda haba pipuli aga Bible fiyo i kumno bo absu pol uhikai ngi abaro khat ki buit ke jong Soitan. Kenang banginom hap shu haga trap lani haga buit hap ke jong Soitan. Tengah aingo yo blay ngala hikaya pi yakiniki yakini ka jing hikai ka banga ai kerteng ngimlong ki Bymtip yaki Buit jong Soitan. Bat ngasngongu yo try banga lala yakaban wanra arteliki jing hikai. Ngala keren fi haki katukat iteliki nongrim ba Soitan. Excuse me. Bau Soitan dan bor ndeu dan tang kebuit. Bat ngani keren bat fi syapang ki Buit ki jong Soitan ngalapan i fi kambun aga jing dei bat ke jing syaptiang lani ke jing pen syaptiang ngala keren ru aga jing dei bat ke jing pen ram ngala keren ru bau Soitan udan kalenti ye ki bangai kata kadai ban pen artotin ia ga jingai chingi tinggal keren ipi kambun aga jingi dai bat kini light lagi nongrim henry ngadang dan sagawai pat ke jing ke nganong kumnia sagawai pat ke jaka kaba haga jingi o i jonga kani ga jaka kadai ka bau Soitan uyo alat ia uwei pa uwei brio compare dau dei ununu jat benrio compare dau dei rangba usamla nu khna nu temen compare lau dei ba syakri play hadukat no la bandai unong elam ula bandai tang uba syakri pat ba kani kadai ga jaka hakaba Soitan uyo alat palat egi brio bat kata ga jaka ga Soitan uyo alat palat haga jing im ko jongi ki brio kadai haga jaka jong ga jingmut jing perkhat jongi nganut banong mdan weiru brio ubala ban biang haga jing mo perkhan baro ke problem ke bami menta haga jing im ke jong brio kadai kat kum ke jing mo perkhan jo tapi puli na ke kitien ke jong play haga kita proverb ke kren shai haga lanang ke ba arpulai ke khat ke benyau ka ong kumbau brio u perkhat apo jong u kumta unlong arteli ki eki ngan hikaya pi nang ta unlong bat unler fi pi i kani ka thma ka bajaman ta apo ka Russia bat ka Ukraine ka thma ka ja lada kamdan lupa apo ka jingmo je perkhat jong tu brio lesi apo president nani tu Vladimir Putin mo uba ka perthi mentakala Ukraine sikren bau mut ban kini biang ye Ukraine fi ikanum ja lada mdai bau don lepa haga jing mo perkhat islam ula pun haga jing mo perkhat bat ia kata ka bau pun haga jing mo perkhat kan sa kha ko ga singi unle kata ka daw ngakwa nganong fi kumbau brio perkhat kum taun le bat ka Bible ko ang kumbau brio perkhat kum taun long nak ka daw ka bor jong ka jing mo perkhat kadai ngamun padang ka jing mo perkhat ka dan ka bor ka bakraw palat mo kata ka thinking power ka bor perkhat kadai ka bakta palat e jing em jong brio namar ka jabiang mo ngitip ye kata ka jing shisha ba ka jabiang kadai ka bapnia lut ye ka met barok ka wei tela dau brio u biang ka jabiang pinlap ka met barok ka wei ka biang la da ka duna ka jabiang pinlap u brio barok ka wei ule no ai kai ka jing em
Kadai na kata kadao lada pimbiang na jing mo jiperkan ngala ngan ong ka bami na pi kadai ka bomlong ka ktien ru hin kren ka bomlong ka rukomle ru ki bomlong ka jing im jaw pi kadai ka ba kelumar na mar balai gembiang ka jing mo jiperkan saka wai ngan ong pi na mar ngakwa ngan kren tangi gani hagani ka voice message ka ba laispa Henry pu khandai ngakwa ngin di shong slam bat ngan dai thu ipiru balai ngakren kham slam igane fi ka bor ha jing mo perkhat ka jong brio ga dai kumba ka badu ka ong kumba brio perkhat kum taun long fi la da fi perkhat palat iki besni ga jing em kanja ga jing em jaw fi la da fi perkhat palat wat tangi ga jing pang ga met ga jong fi ru mal ga sngi ka jing pang kan wanya le baru setan wi le ya gi brio dai tanga ga jing mo perkhat but nga kwa bangan ong pi ngan da pensyai bahai pi no ta daw ong pi ngan syong tang ha gani ka jing kai min ta gi sngi jing mo perkhat na mar ba nga shat kwa ban pensyai gi brio gani nga shat don ka ta ga jing sngot ho bang ade ka ban pensyai gi bobon ling bang ni ga jing kai balai ngatip ya ka wai ga jing shisha min ta ka baja min ta ka perthai fitip ka ga baja min ta ka perthai wat ha gani ga ri si janti a jangi ka baja min ta ka perthai ga dai baka ka jing jin jar jong ki brio min ta ka dai mdai shu ya ga ai ki brio ki la don ha ka jaka jong ka jing le jong ka jing mo perkhat ka depression ki tension ki mau ki kata ka oppression kita ki jing ban kia ki bele ki jing mo perkhat kila kala jur palat minta empat judan nga tarai hapo ka generation jono ka pateng benrio jono bagi brio ki klumar than na gini ki sngi aga jing mo perkhat kadeka tamaba yau brio hagini gisni bo Soitan u bread deki bom bagan jaman si maga jing mo perkhat jo brio baru brio dan haga tama jo jingile jo jing mo perkhat ban ngayo i hagini gisni balenga ong pingan syong tang hagini jing kai namar tang bangai slop brio menta mal gisni leng baga phone leng baga kendo leng baga banga lecture yeng kawai ka bangayo ihi kadai ndang la pet lut ye kijing barok ka tenrai jong kijing kadai habagi brio ki sha yale agi jing mo perkhat nak ta daw la daw brio ula sha yale ula sha job agi jing mo perkhat udai brio ula sha job lupa baru Soitan penlong ye jing mo perkhat jing ye jaka yale kai compare the real black cat no compare the ya jing cat no Hari udang yo ele aga jing mo perkhat jingi dengan dapen syai pi minta sni kata na mangam kwa ngan syai stat ga kwa ngan dapen syai penia ba minta sni pi ka baning kong ka bang kwa ngan pen pi na ga bible ba pin so tho shwa ye ni jing mo perkhat madan ki pri ga Bymtip ka taro pi abo blay thau yo brio udai ba kan jaman sem ubrio udai ba kan jaman sem kamat udai mensem udai ba ublay la persal mensem o ubrio uba ublay thau yang aba de pi udai ubanomi apsho un im shabam jukot do priang yu Jesus Christ un im shabam jukot la do priang ru un ha ka jing kortet ga dujok sigi bobam jukot ka bible ka hikai gumta namar ngidor ni ka jing im mensem hangi tinga kwa mga nong ipikin mau ubrio udai bakan jaman sem udon ka jing mo perkhat usyong usa hagani gamet kabangi yo i yaga dur tu nakta daw ubrio udai bola pelong hakini ki rukom udai bakan jaman sem udon ka jing mo perkhat baru syong usa hagani gamet nganda puli fi naga bible yaga tak nang bakan pensyai fi mateng ngim da sngot ho iga ktinu blay na fi puli naga shiti ga benengkong ki Thessaloni kala nang ka besan u absu pola bu Quran ni ga jing pelong yo brio u ang ga khat ka bar pulai ti u blay ga jing suk ma uhi un pen khoi par ye pi pe yu ang gumne but to I ba an sumar kendong ya ka an sumar kendong ya ga mensem
ia ga jing em but ia ga met jong phi shitli klem jing ram haga ta jing walu Jesus Christ ubo tra jini hi haga ni ga de khot wa so Paul open shai ba brio udan kamen sem udan ga jing em baru udan ga met baru ong sumar gendong iki balai ong sumar namar ni dan kam kaden haga jing ke kle jangi tila da pisau tho ia ga ne ga jing pelong yu brio ba brio udan udai uba la pelong yu hakilai ru kom udan kamen sem ku mga ong biang udan ga jing em baru udan ga met ga ktin English ki ong udan ga spirit soul and body udan ga men siem ke jing em berkamet tindang keren ni phi ba pindup te baleng awan rai kini kram ba pindup te haga no ge jaka bo Soitan wele don art ligi jaka ki bo Soitan ula banyele yo prio kawai kadai kamet ngidang e kendo jingpang ngidang e kendo iki jingpang haga met ki jing thai haga met ngidang yo shibun ki jingpang ki brim ta ge pang but kawai ka ba Soitan uyo banyele e kadai hakani ka bangi ong ka soul part lani ka benta jong ka jing em jong prio kata kadai ka jing mot jing perkhan hi ngi ke singi shong ga jing em ngim so tho regan ma ko ga je pera pedeng ga mensiem ga jing em barkamat ngada keren bnia namar ba don pedeng jong fi le se him le khamyo igini gi jing kai u brio de bakin jamen sim udan ga mensiem udan ga jing em ka ba mot ga jing mot perkhan ba udan ga met ka ba mot usong usa agani ga met kani ga met ga de ga bangi pen pawi le di shi ga perthei ya ngia regan ma ngi de ga bakin jamen sim kham tam le len da fila pdiang Jesus Christ la khapa de fi fila don ge jing im play po jo fi fila don ye ge jing im go betmai to brio ba po jo fi to nda fila snot kho ye ge ta na kwa ba baleng da penshai ge ne ba Bymtip ba haga no ge area ai no i benta ba Soitan yo ele ngabu ifi ge appointment tan ge jing mo ji per khat fi ngano pat kran ge men ngan kren jo ge jing mo ji per khat kani ge benta jong ke jing im mangi ong ke ting si ge soul fi ikene ge jing mo ji per khan kadega jaka ka ba Soitan yo ele aga jing so tho jonga na ka Bible ngayo i ba ha ba ble open im ye jing im jingi ngai i kumba ye ga ni ga met pat pen im ngayo i wat ye ga jing mo ji per khat jingi ro pat chim lo si uspa satia naman da habangi le da ga ni ga per thei ka met jingi ga kala do me ga jing mo ji per khat jingi ki ko no ka basa de tang ka men sim ga jingi but ublay haba upani mi nga ba fi menta ha ni ga perthai upani mi ga men sim chingi dei na ka ta dao ya ka jing mo jing per khat pat e ga met chingi usai tan dang yo ba nyale fi hang ta nga kwa ba fin so tho ba ka don ka ma duk ata ka ta ba ublay un pin shai fi menta ga singi daga ni ga jingi kai ga bangai kai ba la da fisno tho ba ye ga min sim la he ga met jo phi ba e ga jing mo ji per khat jo phi sai ta dang yo ele ai ngo yu blay klem bo ini ha ga jaka ka bangin sha job pa kam mo sai ta ra ban chi le ngi na kwa ngan pani phi ga ni ga por ba ki brio ki yo pang man ta ha ga met chim da wai lut pisa le lut ki hospital le lut lang gi jaka ka bodon pisa le chi du chi pareng le chi du chi no ban wat ga jing pin kia andre ken ma ki klem tip ga ni ga jing shisha bala da ga jing mot ka pang la da ga jing mo chi per khat ka klem kia wali persyang ban di dawai lani ban pasumar ngam ong mga khang ipi bini doktor nrei sapek bahai gani lada ka jing mo ti perkhat hi kapang kamet jong pi gade bukhro wala jiyo ishimon gi priyo kumta kamen toy de lada village mare step lada pi bam baha pi thia na kapor re lada ka jing mo ti pi kamyo thia lada ka jing mo ti pi kapang
la ga jing mo jong pi ka khuslai finu I ka met jong pi ka sha yalam haga met haga jing mo berkat ba dei na ta dao Soitan wi le ga jing mo berkat ki brio ni sni tang shper ki brio ki du thia don apreng ki brio kim tip brio na mar ki don la ga jong ko perthei ki jing ki ba ki kendo la ga jong ka yeng jing ba ki kendo ka kam ka jam jing ba ki kendo ka kamai ka ji jing ba ki kendo ka shong kha shong man ki jing ba ki kendo ki shnong ki thao ha ka imlang sa lang what ha ka kamu play dan chibun ki brio bi kendo I problem ki bisur kai but ka kta lut ye ki jing mo ji perkhat jing ki brio but dei na ka down da ha ba ki brio ki poy ka jaka ba ka jing mo ji perkhat jong ki kapang pinyo iba kinda ba mru kam tei kami ke jing pang gastric ka bakhambo na ki priyo menta ka daw ka dei na mar ka jing mo jipur khan pinyo I ki priyo menta ki dan ka anxiety jing khuslai ki bapan khia ki jing mo jong priyo baro ka dei na mar ka jing mo jipur khan dei pin le dan ki badi da ka kia dan ki badi da ka drugs dan ki bale shimda wai shudi sleeping pills ban nang tala shu matang ban la ban pinyo thia jubor hare ka takanang yalam pin mani ki priyo shi ka jing kordet naga jingkor dia chiga jingkor dia naga taka dao nga kwa banga nongi pia gani ga por balenga se shim kia ban hikai gani namar ki brio gani sngi kim tip shu kum no ban le namar kim dan jaka ban pet aba ka jingmo ji khat jongki ka sha ele hagi bor ka jingdom ngayo I gani sngi la bon palat ki brio ki badon ka depression ngatip ki brio shibon ngai slok ki brio malang sngi nga yo iba kaba wan yele hi yiga ching im chong priyo kade be tang hagani ga benta baga ta kade haga jing mo chipar wat yiga met ngam pada keren namar kumanga ong na du mene bala daga jing mo chipar khat jungi ka kwat ka khia ka met jungi gan khia be hari ka bas ngau si menta ka long ba ngi yo pang palat haga jing mo chipar khat bat ki priyo ki klumar na kwa menta ga sngi bangan pen ep yakilenti namar nga da sngot ho ba kani ga jing sulok junga ga dei badon kamba namar ngan pen ep hakanu guru kompinya da yi ga jing mu jipurkhan bat kum nuru balada pidana ga jing mu jipurkhan jong phi ka ba la temrao da ga jing khuslai kala arunga depression kum no ba pin la nak ta ngan pen ep hagani ga jing kai ta ka daw song banganum syukran malumala ngan da keren penia ika Phi ka banin kong ngan pani phi ngani ka por kat kum na ngani ka bible ga shithi shigi nong ro abo so pol tho ha ga shithi shigi nong ro ngong na ka khat ar da pi puli na ka khat ka ba ar u ong ki ni ki ten u ong wat pen sriem ringkat ya la de bat kani ka perthai han rei to pen kala turno ya la diken da ka jing pen thamai ya ga jing mo jong phi khna ma pin yo tip ka ba kum nu ka long ka man jong blai ka ba baha ka ba pin sngo ba bat ka ba janai di fi na kwa ngan pin fi ba u ap so pola bu tho ang ne u ang wat pin seriem ring kat yela de bat ka ni ka perthai u khlem kran ya ka wei pat ka jing em u khlem ong wa le kom ta wa ya le kom ta wa le kom ta khom ong u ong pin man la da ka dei fi ba pin ka la dur le ai man banang ba pin pin ya ring kat pin seriem ring kat de ba ka perthai ka ba ning kong ka dei shu pin thamai ka jing mo chok nda ha ba ka jing mot ka thamai Pinum sngot nat ka bom dei kan ko man chom blai ba phin yo tip ka ba kum lu ka man ka jong blai ba bha pa so bha ya ba jana di te teng si ongim tip ka man lu blai pinum tip ru ka man jo blai la ka jing mo jo pi ka da na ka jing khus lai ka da na ka jing jin char ka da na ka jing per khat sa ek ba kan ja per thei la la phim pen ka la dur phi per khat ko mo per khat ka per thei pinum yo I ba ka e ka man jo blai ren da phi la pen ka la dur ka jing mo jo per khat jo pi phin se tip ka e ka bo blai ko ai ka jing em jo pi to nganum shong sle mata na mar kata kanum pat ya rap pi ngan pen fi ya ka ba ning kong ka ba nga ngas ngo to na mga kwa bangan hikai lut ikini baro man ta sngi kini rap pi ba la da don na preng jong fi ni ngan chi tho pa la da pidei ki ba don na preng depression ka jing ban kia ka jing boj prakhat la ne pidona ka anxiety kinu ki jing puslai ki bon le ka jing em jo pi ki ba phim so sok sho don preng jong fi la yo asaka
jaka ka ba phim ko ashu ban nation no phim ko ashu ban suman side phim ko ashu ka ban riam ban be phim ko ashu ka ban late lang ski jaka snu ba wat ski jing sang phim ko ashu pila snu tunat ban shong marway pila snu tunat ban bam ban pila snu tunat ban yap no ban teng kala wan sa sur no gi bod jing dum ka ba ba peniap ila de ban kasawan ka to jing thumu wat ban le sne ila ka jong jing em ka ta ka de ki symptoms lane ki dak mo ki dak jongka ki dak jongka jingpang ka ba kila poi shi depression tana ka daw ba pin light na kita baro nga kwa pin snga ba kumno pin light na kini kani kan long lang ha ka ju po ka long ka jinga da yapi but ye feel la pila la ngop ru ha gani ka jing mu per khat ka ba kala ban ki ai fi kani ka ji kai ka nyara be film tak sngi ka baning kong e tong ini ya khabstat na mga don sa kuma arpo minute mga ni kai fi kabaning kong e kabanga kwa ngan pin e fi kumno fin le ha ba ji muj prakhat jo fi kawanya le da ka bol ching tum lani kumno fin ya da ya ka ji muj prakhat jo fi kabaning kong e u apsu pol u ong kumni ha ka shithi ga jong u shekinong ephesus ha ga lanong ka ban ri u ha bo kurani gitu ki atiar ki ba u ai yo shipa yo bangai u ong kumni ngan pulil nong ka ban ri u na kan khat ka ba khat wei wong to kieng no ye ge jinkieng atiar ka jong blai baro ba bila ban yang persha ye ge buit hap jong soitan na ba ge jingele jongi kamlang ge sna ba ge do ge himai ge bor ge nos chapet he jong ge jingdom ma ye ge jing bom man ba ge jamin sim ki ba na ge jakab ne da pipule ye ge ne ge shithi pia ban sngo tho ye ge jing mo jong ka kini ki atiar ki bo so pol u ai ki de ge bala ban ye dai ge jing em jingi but usong ba piniang persha ye ge buit jong soitan ka jingi le jingi kam long ka do ba sna ba kan sa pen ep ye ki ba pigi de khat ki be dei ba ka ta kan mau na kawan ka jingi le ha ka jingi ji khat kam dei ka do ba sna kam dei ba pin shim de suloi ne pin shim du dieng ne pin be ka ta ka ye ka ta jingi ji khat pin la wali mo pin dei pin di de ka kiat ba pin ja ka jingi sulai ka tu ka sulang ka relief adin pin se yo i ka ban kham chen jar su su na ma ka jingi le ye ki ni ka jingi ji khat ka dei ka ba kan jaman sem ka man sem ba man ga le ye ki pre yo ni sni but dei na ka daw nga ko an pan ifi tang ko wai ka lenti shua ning kong e ba kum no pin le ba pin yada ye jing mu khat ba pin light sundan na ka jing mu khat ga bom dei ka ba ning kong e ngan puli na ka ni ga ju le nong ka ba riu jung ephesus na ka khat ka ba khat nyo tong ni puli u ong ni ki tien to shimru ya ka jing dakhli ya ka jing yadakhli jong ka jing penem bat ka wat lam men siem ka balong ka tiro blai nga da snot nat ba ye gane ba pinda puli gane ukuran ye panpo ye ga singkai ukuran ye ga shadam ukuran ni ki kijat ukuran ni ka kti ga babat ya ka sti jo ka jinge bat nda ukuran shapang ka kli ukuran ni ka jingpene yo ye gane ga bangai slok kan ya rabi pi haba ubu ang ni gani gaktian wang to shimru ye ga jing dakhli gani ga jing dakhli wan ra agar kom jo ga helmet katu ko bagi shong ki ba shong bike shong scooter shong scooty ye gani gisni bagin light na ga no jing men saw jong ga khli ki phong na ga tu pia ka bangi oi ka ga helmet wa so pol wan ra agar kom jong shipai mendai wang shim ye gani ga helmet ka jing dakhli jong ga jing pnem fi ka jing pnem kam de ye ga jibi yang changi u bleu klempar pen eme ge jabi yang jangi tikina bai gata henry u iPad ya ge jing pen em kum ge jing ya da ya ge jabi yang jangi ya ge jing ma jipur khat jangi habang ka kle kani gam dei ba pin phong de ge henry ge ne ba pin phong ge dei de ge jing ya ge jing pen em kamot pide pin de ge brege bala yo jing pen em pin de ge brege bala man ge jing pen em ge balang ba Jesus Christ de ge jing khapa de ge jing la mot ge bishisha la da pila mat ye ge jing pen em pila bandan kene kajing dakhli bagata ka de kajing pedem haga no rukom haga jing snot kho jonga ga de gamne balada pila yo jing pedem pinu I barobor ndakawan kajing le aga jing em jong pi kumangala de bong kawan kajing sheptien kawan kajing penram kawan kajing artatien teng pim so tho shu pila yo jing pedem da pim pad yo wat na da pila yo ro ndakala wani le to sngo ko makhlem yo jing pedem but nda pidon ha ka bakum ka ta ga jinglong
Soitan yo ele e phi ma piklet e jing dai jong jing mo perkhat chok phi te la pikwa ban job yo Soitan wa ju ai la e jing mo perkhat chok phi ba kan shep tin ba kan dan ji pen ram ba kan jing artin perkhat bet bro shisni ba pila yo jing penem yo i bet ya ke jing mo job phi bo bet ya ke kli job phi ke jing penem ka ba ong deng ke kli la ni pong ke kli kamot baro shisni phi yo ngau ke jing penem ubrio uba kan mau bet baula yo jing penem dan Soitan ke balaban ban yele yo lamar haga jing mo jong pi ke sai wan ke jing ar tem tem la yo jing penem ne am ndala ikan do le ke jing pang ke jing e jing kro tem kan ke jing penem tem la yo ne teng teng span ma ka da wa dai ba pi klem shim ke jing penem ka ba pi la yo da ke jing e ban perkhat berosis ni perkhat ke jing penem de pile akom ta nget yenga perkhat bet pila yo jing penem wo ju sha ke Soitan bakan pila bin bakla ke jing pila bin dan jing le ke jing dan ke jing plat ke jing lam priu dan war ke pop ke bengi kum le rung ya ban pan ma mo tran re ken mau u play ha bola penem bi ula penem u kwa ba pin bat ke jing mo perkhat chok hi ye ke jing penem bat scam ka ba mon aba ong pong ke khle te ka mon pin ken mau bro sisni ba pila yo jing penem te ten klek bangila yo jipinem dala ikan do jing e palan na ka taka da usong hagaji de bat ka khle uang shim ye ka jing da khle jong ka jing penem na mala da pi perkhat projis ni ye ka jing penem ko jong trai fin yo i nan shu ko bor jing dong ko la ban le ke jing pi tang ka tar shu na lut banong pin lai na ki bo menta la da ka wan ka jing arta tin na pi la da pi perkhat ba pi la yo jing penem kan arta tin shu ye ka wala pi perkhat ba pila yo jing penem kan wan e kita jing bom ngai kum lu Soitan ni le pi da jing pen shep ti ga ba pila yo jing penem hanai ga ba e pi mta kalong ngai tela ngai da ga no ta ba jing mo pi ga klumar thlem ba hang ta pi perkhat ni te ngam pa yo jing penem duai rum so thu so tha ta pule bible rum la so thu cho na ma bele pi perkhat be kum ba pi klem pa yo jing penem na mo Soitan upun perkhat pi klem pa yo jing penem o ap so polo hang shim ye ga jing penem kum ga jing da ha ga khle ja pi ga ba mon kan mau parosis ni perkhat parosis ni ye ga jing penem to na ngai phila shai fi haga juk kan khat haga juk kan khat wang haga ni gal nong ben riu episode kan khat ka khat ni wang haga juk kan khat wang shim ye ga jing da khli ga jing bat ka wat lam u min sim ba khoi fi haba upunan kam ye ga ni upunan kam ro art li ga tiar ka jing da khli ba ka wat lam fi ka wat lam mo ka shiti shi hebru no masadu ka kan ar kong kom ni to ga da puli fi da barba kan kan pen chai fi ye ga jing mot ka ba shisha jong ka pe wong kom ni namar nga puli saw hebru ka khat ba ar kong namar ka ktinu blai ka long ka ba im ka ba don bor ba ka ba kham ne ba ni ga wat lam al yang suti ka ba pe hadu ka ba pnya khlat ye ka jing im pi ye ka jing mo perkhan ye ka jing im ba ni ka min se bi ki mat ba ni ki cleanse ing ru ka ba bishare ki jing mo ba ki jing tumu jong ka danon fi ka ba mat ka ktien jong blai ka de ka wat lam balai ko ka wat lam kala ban pen pat ye ki tu ki jing perkhat ki ba klumara ka jing mo jong pi ka ba pe hadu ka ba pnya khlat ye ka jing im ba ni ka min se balai penya khlat ba pindum snot kho ba kan ka jper ha pren jong ka jing im ba kan ka jper pren ka min se but lata fi snot hom ta kamat da ka pi puli ga ktien ga jong blay malagasni meditate pusan fi ni ta daw u blay u ong yo Joshua wa gal nang ka bin kong khat ba praw ong men pusan ni ga ktien mo perkhat ni ga ktien play jingman ni ga ktien kum ta men man bahamat men job kata ka dega jing ong jong blay Joshua filap yang Ngim taru ka e ga bala ban ya daban plan yang ni lagi depression baro kadai daga bangi kin mau ga jing pem bat ka baar ngi de bandani ka de ka wat lamu men sim ka bala ban pay hadu ka ba pen ikhlat ga jing ya ga men sim ka ba ya ki mat ba ga clenching ka ba bisha ga jing bat ga jing thumu ga no ngas ngot na palat ga ta ga banga kran bala da finang ye ga ne men ta ga sni finyo i nda ba pi perkhat be bidan jing pem puli be ga bible pusan ba iktin ke job play play jing mod iktin ke job try ai iktin ke job play bi habang kren ni iktin ke job play ne to ba shu puli ga bible so tho so tha kam de kam ta
Kadai ka ba pida pusan bat ka ba mensiam jong play udah pen sle ka ketien ka jong play ka jing im jong pi bat ka tu ka ketien ka da pen shai ka jing im jong pi bat na ka rung nung kong si ka jing ma jong pi kan pen pralut ya gitu ki bot jing dom na ka jing im ka jong pi tai na ka dau nga kwa mga dong fi ka ni ka jing kai ka dai ka ba don ka ba ha ba pin snot ho ka ba ka pen i fi ka ketien ka jong play kadai ka wei na ki atiar ki ba krau palat ban pongi ke jing dakhli ke ke don kam henry ke tien ke jo play ke ke atiar ke bakhlain palat ban be e ke bojing dom ke bakta e ke jing em ke ba mon e ke jing mo jibkhat ke jawab ke jong pi to ngini pe na ke bible balai balai ke bible ko ong ko ni ko pe na pule pi na ka Lesi berapa pihak tip itu tukar kitab Sam. Maka kalau nak kau bandingkong, fikir mau marsen sedang ni ke kitab Sam kalau nak kau bandingkong, uang kumno u kektian jomplay kau kumno. Tapi pulih kena ke Sam ke bandingkong kau sok utau beriu ubamia yang ke jenis selagi babaman. Limni ubamia yang lenti jong kinong pop. Limni ubamshang yang jenis shang berkebet. Henry ubah ke jenis snow bahaja u. Kalong haka hukum ke jong tulai. Dan orang baik ni ke jenis snow bahaja u kalong haka ketian ke jong play. But haka ketien ke joblay, haka hukum ke jong u perkat senyasngi, u perkat. Fi kata ka ke bedon kampala lada fi perkat e ke ketien joblay. Baru si sengi ong ni ketien ke joblay ulong kemudian balatung harut ki wa u beselo soal ka ayom u beslajong u kam tlono ke ike ru ko bule kan man ba. Perkat baik. De fiyo jing pang kamet nai perkhat ik tu jing pang perkhat ik ketien ke jong play. De fiyo do kendu jing e hieng jong pin nai perkhat tu jing e perkhat ayu ke ketien ke jong play ka ong. De fi poi ke jaka ke bagi priu ki kren ke bam dai walai perkhat sa ke tu ketien ke rong shi ba fi kom perkhat sa itu ketien bagi kren sniu ki priu ke tu bagi kren ben fi teng teng ki kren ke bam dai pi shong bi perkhat sa. Walai perkhat ye kata perkhat perbanding ketien ke jong play namar lada ka fi perkhat ke ketien ke jong play kaya dai ke jingmat ba ka pen khoj e pin lagi depression baro na ka daw nga si so tanat ik ni sam ko ba si spa khat khandai ba ka sam bu si spa khat khandai ke sam ka bi jurong tam ga bible la da pin puli ba hai ke ni sam ko si spa khat khandai ka kran ni ke evitip ka kran bi tangkum no bangi deban iye ye ka ketien ke jong play puli na gani sa bisis pakar kendai na shishim kendiar ki dekhot kendai punya wong no akat no nga iye ka an jome kamut ka ketien ke jom play kalong ka jing perkat jonga bro shisngi fi kata ka de ka ba ni dei ban mo ni dei ka ban pelet jingmut bahaya ke ketien ke jom play pe wong no khot ba kendai pengen puli wong ka kham krau ka jing shampang jonga bani ki nongi kai jonga baro naba ki jing pla jome lani ki ketien ki jame ki long ka jing perkat jonga nga kwa akan ke por bani ka papi perkat kai bani ka papi pet ke thama bani ka papi pet ke coronavirus bani ka papi yet lut itu ki judging pang baro ibadana ke internet bani ka papi pet lut itu ki jabo japan baro hak mobile ke jopi bani ka papi pelut por ban thiet pisa ban puli gitu ki kot khobor jopi ki ba yat ho ka bam shisha balai phim ong ni tin try nga kat nu nga iet ka tin ke jame bat ka tin ke jame nga perkat baro shisngi da pi perkat kumta fini i ke jing mo perkat jopi dai ka ba light do namal ka tin ke jong play ke dai ka ba don bori ka ban pelat ingin ke jing perkat ki ba bakla nga puli ke ka bible ka sam shi spa khat kan dai khot shi spa saw po pra kong ki khmat janga ki long shua ka jing up men bangan perkat ya ka tin jong me bangan perkat ya ka tin ka jong me ongas ngotonat pelat ikita kitien Bania ka banga perkat kuslai dengan perkat ikaktin ke joplay. Bania ka banga pelai jingmat ikitu kijing dan ki perkat tang pisah bro sisngi. Pi perkat tang ka pisah bro sisngi pi perkat tang kamlo bania pisah pi perkat dala alut pisah ro pi kuslai ka pisah da fi yo bon ka pisah pi kuslai ka jingbon ka pisah mo pi perkat tang kamlo bania penlong pisah ka jing ngakwa kanong fi. Kita bar khoi ken pen klumari fi. Kaba biang yang apa di film nak sing kedai. Kumnongin ya dah ya ladi lagi jimu je perkhat ki bo soitan wi le agini sngi. Kedai dah kabangi. Phong ni ke jing penem kum ke jing dah kle.
Bat daga bangi sim ga white lama men sim ga balong ka ketien ke jong play ban perkhat ika berosis ni kabalai ngan peni fi na mangadang don por ni ngan peni fi sa kuma artli kabalai kumno fin idai ga jing mo perkhat chopi ngan puli fi na ga bible ka shiti ga jawab so pol ga tho shiki philippi hagalan ko sao aga ji shaga dai ka wa inna ki lanang ki ba kotor ba hayi ga jing im jungi hagini gi sngi ki bangi im mangi le le mata ka dai ga don kam ba haga ni ga khat pe ju wong kum ni hagalan ko sao kalau nak besar ko khat besar te ter wong to binya kemen no how try hala ga sngi te ngong pat yo to ye kemen na singal don por ngan kren ka jing kemen ro ga dai ga wa inna gi lat ba pen ye le per sha ye ga jing mo ji per khat na fidon ga jing mo ga ba kemen ga jing im ga ba kemen Fino i ke jimu perkhat jong phi kan dei ka balai loi bat phin dei brio ko ba khia to wong kum no khat ban ri wat khu slai ye ke ek e ru rei ha ki ek e baro daga jing duai ba jing pan lem ba jing ai ngo to bin bin tip ke jing pan jong phi show play saba ke atiar ka banga ai phi ke dei ni khat ban yo wong ti ka ta ke jing suk jong play ka ba palat e ke jing champang baro kan ri jai jai yaki dono jopi bat yaki jingmut jopi how Chris Jesus kapamut ka jing sok jong play kadai kabala palat ban yada yaki jingmut perkhat changi wala mut babi yo yaki jing sok perthai baka yada yaki jingmut jopi kashulong relief sipo ngam kran ben dafi pas baha dafi yo ka kam ka jam go babiang dafi yo ka spa ka pho jing sok kadan tang bagi tabar khay da kawan ga jing e kim la ya da na mari ga jing mut jing per khat chingi bari ga do do chingi mdan bala bani da de tang da kani ga mga hikay fi kita ga de ga jing pnem da ka ktino play bat da ga jing sok ko jong play chi suang yi ga jing sok changa nga ai fi om kum ba ga per thai ga ai ngasot palat ikata ngami opor chun rei ujisu udai badan ke jingsuk phila pen pen kordet yu unrei ka shu i kordet chabar kan ba shapo udan ke jingsuk ka ba janai ba u yo thia apren ge eriong na maudan ke jingsuk u petra su yo thia jail na maudan ke jingsuk la da phim suk phim yo thia u bala ban yo thia udai badan ke jingsuk bar ke jingsuk ka dei ka dawai ge ba khrau palat i ge jingma ji prakhat chingi priang ni ge jingsuk jo blai ba sngi ai bin mat i ge jingsuk ka jo trai na ba ge jingsuk ka dei ga atiar ka khlai palat ban da i ge jingmot ba de ga do no chingi pe yu so ngum no khat bu pra jong la no ga sao philippi wa ngum no ha ka ba wai no ko para ba nge ki be shisha ki be don buram ki ba hok ki be khoit ki be itnat ki be de ro la da don no ga jing ba ha ba la da don no ka jing ro to pin ya per khat ya ki ru te yakini ki ba pila nang pila priang pila yo sngo pila inga to pin le ikini ublai ga jing sok on salong lam bar pi hi gani ga bo hi kai wong le ka don ga jing kaman don ga jing sok ka jo blai per khat ya ga ba ha ga ba hok ga ba shisha ga ba khoi nai per khat ya ga bam dei ga bam shisha ga bam khoi per khat ya ga ba khoi pin yo i ga jing em jo pi kan ko kan khia ka ba khat do la da pi kwa ba yo i ba ga jing mo jo pi kan dei ka kot ba khia ban ba jing im jo phi kan dei ka best ba play kan ong phi tang ko ka tin shoi ka ban pun kot no ta ka dei don ye ka jing mot ka jong kres ha ka shithi ka jong upol she ki korin ka ban kong kala nong ka ba ar u ong ka khat ka ba khat rio ngan puli wa namar u ei u batip ye ka jing mot utrai ba un hikayo u ei u da bo jing ka le rei juba bo ngum ne henrei ngi don ka jingmot ukres ke mangi ngi don ke jingmot jong ukres o ga de ga bas ngot nat banong ba manga bat ma phi ngi don ke jingmot jong ukres sapuli lot e ga ne bro ga wai ka krani o brio ba kan jaman sem ya nga ba de phi la da phi de gi brio ba la pdiang yo trai phi la it la de phi la don ke jing im sem ga jing im jong phi ken mau phi la don ke jingmot jong ukres kani kan ya dai pi mai lan ke jingmut jong per thei
hari pidon ke jingmot jong kures ngan si peni lengkap nama ngam yo por so pitep ke jingmot jong kures ke jingmot jong kures ke dai na siti si ke Filipi kalau nang ko baar na ke khat ke besan wang yo ia ke ne ke jingmot api ke balong ru how kris jisu ke jingmot jong jis kris ke jingmot jong jis kris ke dai ke jingmot jong ke jing snore la da pidon ke jingmot jong ke jing snore pinyo I ke taru ke dai ke be da palat na ke jingmot berkat pinyo I play ru sham sngo bahai ke jingmot Pini iya la deru kanum penjenjar la da pidan ke jing moje berkat ke jong Jesus Christ. Berkata ke ke jing em ke bas ngauret. Ngada ngej bagani kan ya rap pi. Bal pi ya de ke jing ngauret. Pi berkat da ke bas ngauret. Pi berkat kraw ya la de. Ada pi berkat ngauret pini I pidan ke nanti ke joplay. Ngej ini ke jing kai kala rap pi ba. Soitan la menile shu. Dia ke jing moje berkat joplay. De pelai jing moje ini ke jing kai ngap ha. Ngahap an pen kut no. Bat ngan duai ngan ke buar. Kopa daga jing snongo yang ni nga ailut shime ga buram. Nga ailut shime ga jingo bat ga jingi ro ken try. Na mga tip ablay. Baro ka ba me ai hangi kadai ga bakraw. Me pelong ingi ken jisu be it changa. Mangin la ken try ya ka ban. Snot ho i ga ni ga jing shisha ga ktien ka chabe. Ngayo I ken try shibon ki brio menta. Kidon palat ablay haga jaka jong ga jingi le jong ga jing khuslai. Haga baga jing mo perkat jong ga brio ga ga jing long brao. Try nga tuai menta ga sngi. Bakin la ken try ban priang ikni ktien ke chame. Try ho at ngidang nan sibon ban ikai ki brio. Ari ko pa blay kat kum ko por ka bangila bo. Ko pa nga ngai kini gi jingi kai kini rap ki bobon. Try nga tuai bo men si mo khot chame. Uni rap yaki hagani sngi. Aga kerteng ga jong chi sngi tuai. Amen bat. Amen. Amen. To blay ngur khui.